Ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingkyrkhu to kan long ïa phi iwei pa iwei baroh kiba sngap ïa kane ka manna ha kane ka por kaba mynta. Ka bynta ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long katto katne shaphang u Kaleb. U Kaleb u dei u khun jong u Jephunne na ka jait Judah. U dei uwei na ki 12 ngut ki nongsyntiat kiba u Moses u la phah ban leit syntiat ïa ka ri Kanaan. To ngin ïa peit mynta katto katne shaphang une u Kaleb. Bad nga ngeit da kaba ngi ïa peit shaphang kane ngin ïoh shibun ki jinghikai na ka jingim jong u. Da kaba sdang ïa kane ngin ïa pule na kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 24, ka ong kumne. Hynrei u shakri jong nga u Kaleb, naba u don ka jingmut kaba pher, bad ba u la bud ïa nga biang biang, ïa u keiñ ngan ïalam sha kata ka ri sha kaba u la leit, bad u symbai jong u kin ïoh ïa ka. Hangne ngi ïohi shaphang kaei kaba U Blei u kren shaphang une u Kaleb. Bad to ngin ïa peit mynta halor kane ka bynta. Kaba nyngkong ngi ïohi hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong u Kaleb u don ka jingmut kaba pher. Ha kawei pat ka kyntien la ong ba u Kaleb u don ka mynsiem kaba pher. Ka mut aïu u don ka mynsiem kaba pher? Hato ka mynsiem ba la pyrsad da U Blei ha u ka ïapher na kata kaba la pyrsad ha uwei pa uwei? Ka jubab ka long em. Ka jingmut jong kane ka long ba u Kaleb u pher ka jingngeit, ka jingsngewthuh bad ka jingïohi na kiwei pat. Khamtam na kitei ki 10 ngut ki nongsyntiat kiba u Moses u la phah ban syntiat ïa ka ri Kanaan. Ngi ïohi ïa kane haba u Moses u la phah ïa kine ki 12 ngut ki khun Israel ban leit syntiat ïa ka ri Kanaan. Bad haba kine ki 12 ngut ki la ïa wan phai ban ai report ha u Moses, ki 10 ngut ki la ïa wanrah ïa kata ka report kaba sniew. Ki ong ba ngim lah ban ïaleh pyrshah ïa ki khun u Anak, namar ba ki ong ba ki long kita ki radbah, bad ki ong ba ha khmat jong ki ngi long tang kum ki puit. To ngin pule kitab Jingkheiñ ka lynnong kaba 13 dkhot 28, ka ong kumne. Hynrei kita ki briew kiba shong ha kata ka ri ki long kiba khlaiñ, ki shnong ruh ïa kiba la ker kynroh bad kiba khraw eh. Hangta ruh ngi la ïohi ïa ki khun u Anak, ka mut kita ki ramhah, kita ki riew radbah jong kata ka ri Kanaan. Shuh shuh ha ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 13 hi, ka dkhot ba 33. Hangta ruh ngi la ïohi ïa kita ki radbah, ki khun shynrang u Anak keiñ, kiba la mih na kita ki radbah. Bad ha ka jingñiew jong ngi ngi la long kum ki puit, kumta ruh ngi la long ha ka jingñiew jong ki de. Ki la ïohi ïa kita ki radbah kum kita ki ramhah kiba khraw haduh katta katta, bad haba ki peit sha lade ki ong ngi la long tang kum ki puit. Bad kane ka dei kata ka report kaba ki la wanrah ha khmat jong u Moses bad ha khmat jong kita ki khun Israel. Bad la ong ba haba kine ki khun Israel ki la ïohsngew ïa kata ka report jong kine ki 10 ngut, kine ki khun Israel ki la sheptieng, ki la khynñiuh. Bad kumta ki la ïa lynñiar, ki la ïa kyrthat hangta, ong ka ktien ka jong U Blei. Hynrei u Kaleb u la ong, u la pynsngap jar ïa ki bad u la ong ba ngi lah ban jop ïa ki. Bad kumta ter ter u la kren. Bad hangne lyngba kane ka bynta ngi lah ban sngewthuh ba u Kaleb u don ïa kata ka mynsiem kaba pher. To ngin pule na kitab Jingkheiñ 13 lynnong dkhot 30. Ka ong u Kaleb te u la pynsngap jar ïa kita ki briew ha khmat u Moses, u la ong ruh, to ïa, ngin ïa leit kiew shisyndon, ngin jop ruh ïa ka, namar ngi lah biang biang ban jop noh ïa ka. Kane ka dei kata ka mynsiem kaba pher ka jong u Kaleb, ka pher na kitei ki 10 ngut. Kitei ki 10 ngut ki ïohi ba kim lah, ki ïohi ba kita ki giant ki long kiba radbah, ki don kata ka jingsheptieng, ki don kata ka jingkhynñiuh, kim don kata ka jingngeit. Hynrei une u Kaleb keiñ u don kata ka jingïohi kaba pher. U ïohi ba kitei ki khun jong u Anak kim long ei ei ruh em. U ïohi ba u lah ban jop ïa kine ki khun jong u Anak, bad u lah keiñ ïa ka ban ïoh ïa kata ka ri. Kata ka dei ka jingïohi ka jong une u Kaleb. Kata ka dei kata ka jingïapher jong ka mynsiem ka jong u Kaleb. Kaba ar, u Kaleb u bud ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ngi la pule ha kata ka ktien ka jong U Blei ha kaba sdang. Ka Baibl ka ong, u Kaleb u la bud ïa nga da ka dohnud baroh, ong U Blei. Ym dei satia tang shiteng shiliang, hynrei da ka dohnud baroh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkhot ïa ngi ruh ka long, to ngin ïoh ïa kaba kum kane ka dohnud ka jong u Kaleb, ba ngin bud ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh, khlem da ïaphiah noh ïa ka dohnud jong ngi, shiteng sha U Blei, shiteng sha ka pyrthei, shiteng shane bad shiteng shatai, hynrei baroh ngin ai sha U Trai, baroh ngin shakri ïa U Trai. U Blei kwah ïa ngi ba ngin ïeit, ngin shakri, ba ngin leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong u da ka dohnud baroh. Kaba lai ngi ïohi u Kaleb u don kata ka jingngeit kaba ym lah ban pynkhih. Haba baroh ki la sheptieng, ki la khynñiuh, bad kim don jingngeit shuh ban jop ïa kita ki khun jong u Anak, hynrei u Kaleb u ong, ngi lah. Ka jingngeit jong u ka skhem triang ha U Blei. U ngeit ba ngi lah ban jop bad ban ïoh kynti ïa ka ri jingkular da ka bor jong U Blei. Kumta paralok ba ïeit, to ngin ym artatien, to ngin ym khih ka jingngeit jong ngi na U Blei. Lehse don napdeng jong phi, phi ïakynduh ïa ki jingeh kiba phi i kum ki giant, kum kita ki radbah lane ki ramhah, kum kita ki khun jong u Anak. Lehse ki briew ki la pynsheptieng, pynartatien ïa phi da kumne bad da kumtai. Hynrei nga ong ïa phi, to wat khih ka jingngeit jong phi. Ngeit ba da ka bor jong U Blei phin jop kumba long u Kaleb. Kaba saw ngi ïohi u Kaleb u shaniah skhem ha U Blei. Ki 10 ngut ki nongsyntiat ki shaniah ha ka bor lade. Kumta ki ong, ngim lah. Hynrei u Kaleb u shaniah ha U Blei bad u kren skhem ba ngi lah ban jop bad ban ïoh kynti ïa ka ri jingkular. Kumta ka jingkhot ïa ngi ruh kum ki bangeit, to ngin shaniah skhem ha U Blei ha kiei kiei baroh, namar ym don ka bym lah bad U Blei. Kaba san, ngi ïohi ïa ka bainong ka jong u Kaleb. Ha kaba kut ngi ïohi u Kaleb u la ïoh kynti da shisha ïa ka ri jingkular, kaba long kata ka ri Kanaan, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba u Kaleb ym tang ba u ïoh kynti tang ïa lade shimet, hynrei u la pynïoh kynti ruh ha ki khun bad ha ki pateng ka jong u. Ngi ruh ngin rung sha ka ri jingkular, kaba long ka bneng, lada ngi don kata ka mynsiem kaba pher, ka mynsiem kaba shynrang, ka bym compromise, ka bym pyndem noh ha kata ka jingpynsheptieng, ka jingpynartatien. Lada ngi la bud shisha ïa U Trai da ka dohnud jong ngi baroh bad ban ngeit ban shaniah skhem ha u khlem artatien, da shisha ngi ruh ngin ïoh kynti ïa ka ri jingkular, kaba long ka bneng, ka jaka jong ka jingsuk bad ka jingkmen junom la junom. Bad ym tang ba ngin ïoh tang ïa lade shimet, hynrei ngin pynïoh kynti ruh ïa ka ha ki khun ki ksiew bad ha ki pateng ki jong ngi baroh. Kumta nga ngeit U Blei u la kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson shaphang u Kaleb. Bad kumta nga ngeit ngi la ïoh shibun ka jinghikai na kane ka jingim ka jong u Kaleb. U Kaleb u don ïa kata ka mynsiem kaba pher. U Kaleb u bud ïa U Trai da ka dohnud jong u baroh. U Kaleb u don ka jingngeit kaba ym lah ban pynkhih. U Kaleb u shaniah skhem ha U Blei bad u ïoh ïa kata ka bainong kaba dei biang na U Blei. Lada ngi pule ha katu ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi kumno ba u Kaleb keiñ u la ïoh kynti shisha ïa kata ka ri jingkular. Bad kumta ai kane kan long shisha ka jingai mynsiem ruh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngin ym duh mynsiem, ngin ym sheptieng, ngin ym khaw eit, hynrei to ngin ïaid shaphrang bad ba ngin ngeit U Blei u don ryngkat lem bad ngi, ngin jop ïa kawei ka thma hadien kawei pat, bad haduh ba ngin da poi sha kata ka ri jingkular kaba long ka bneng. U Blei un kyrkhu. Amen.